Ha ka 26 tarik u Kyllalyngkot 2021 kaba dei artat ka sngi Republic Day, ka Mawmluh Village Defence Party hadien ba ki la lah ban pyntylun ïa ki kam jong ka VDP baroh shi snem, ha kaban peit ngor ïa ka shnong ka thaw khnang ba ka shnong ka thaw kan don barabor hapdeng ka jingshongsuk shongshngaiñ. Kumta ha kane ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang jong baroh ki dkhot da kaba pynlong ïa ka jingbam khana sngewbha shisien shi snem. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Acting Sordar bad ki dkhot ka EC jong ka shnong Mawmluh bad ryngkat ki dkhot jong ka VDP ki la leit ban bam khana ha Wah Ktieh kaba dei hi ha ka ilaka Mawmluh. Ka la long ka sngi kaba sah jingkynmaw na ka bynta baroh ki para dkhot kiba la don lang ha kane ka sngi. Ha kane ka por ngi dap da ka jingkmen kaba khraw kum ka VDP jong ka Mawmluh ba sa shisien pat ngi lah ban ïakynduh lyngba jong u snem 2021 ha kane ka duh ka jaka kaba ngi khot ïa ka ka Wah Ktieh. Ha kane ka 26 tarik jong u bnai uba nyngkong jong u snem 2021. Kum ka jingïakynduh lang hadien jong u snem 2020 uba ngi kum ka VDP ngi la ïoh ban ïatrei ïa ki kam jong ka shnong kumba ka shnong ka la bynshet ha ngi na ka bynta ban peit ban i ïa ka jinglong jingman jong ka shnong ka thaw ban wanrah ïa ka jingshongsuk ka jingshongsaiñ hapoh shnong poh thaw. Ngi dap da ka jingsngewkmen ba lyngba jong u snem 2020 kum ka shnong ka thaw ngi don hapdeng jong ka jingshongsuk shongsaiñ, kam don kano kano ka jingeh kaba ka shnong ka thaw ka ïakynduh kaba pyni ba ka shnong hi baroh kawei ka don ha ka jingïalong kawei, ka jingïakit khlieh lang na ka bynta ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong poh thaw. Te ha kane ka por ngi dap da ka jingkmen ba ngi ïakynduh pat sa shisien na ka bynta kane ka por ban ïoh ban ïa wan bam sngewbha ha kane ka jaka kum ka dak ka jingkmen ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ïa u snem 2020 ba wat hapdeng jong ki jingïaleh jong ka jingïakynduh lyngba kane ka jingpang COVID-19, hynrei ngi la lah ban trei ïa ka kam ban pyndep ïa ka kam jong ka VDP khlem kino kino ki jingpynthut. Bad khamtam ruh kum ka jingkmen ba kum ka VDP Mawmluh ngi lah ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ lyngba jong u snem 2020. Bad ngi don ïa ka jingkhmih lynti ba lyngba u snem 2021 ruh ngin dang lah ba ngin ïaid shaphrang ban trei kham bha ïa ki kam kiba ka shnong ka la bynshet ha ngi. Bad nga da kyntu ba kum iwei pa iwei kum ki dkhot jong ka VDP ba ngin shim ïa ka jingkit khlieh lang ban ïatrei lang ha kano kano ka por kaba ka shnong ka donkam, lane ha kano kano ka por kaba ngi ïakynduh ïa kino kino ki jingeh lehse kiba ngim lah ban tip. Hynrei da ka jingïakit khlieh lang jong phi iwei pa iwei kum ki dkhot jong ka VDP ngi ngeit ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Ai khublei sngewthymmai ba kmen ïa ki para dkhot baroh ba ngin ïoh ïa kane ka lad sa shisien ba ngin ïa don bynta kum ka VDP hi baroh kawei. Hooid, u snem 2020 ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh lyngba u COVID-19. Ba ngi dap da ka mynsiem ba sngewkmen ba ngi ba ka VDP kam shym la sangeh ban pyntylun ïa ki kam ka jong ka. Ngi la don bynta ha ki kam shnong kam thaw ha kaba ngin peit. Naba la pynjari lei ka social distance lei ka SOP. Kum ka VDP hi ngim shym la shongthait. Ngi la ïoh hi ban ïatrei ïa ki kam ki jam na ka por sha ka por. Bad ïa kane ka decision ba ngi shim mynta ba ngin ïoh ban ïa bam sngewbha kumne ruh ka dei hi kaba ngi dei ïa rai lang. Ngi hadien ngi pyrkhat kum office ngim don ka jingïoh mynsiem. Bad kine kiei kiba jia kumne, kumne ym dei pat ban pyntlot ïa kata ka jingtrei ka jong ngi ha shnong. Kumta ngi, kum ka dak jong ka jingkmen ngi ïa don lang sa shisien ha kane ka por. Hooid, ki por kiba la dep jong 2020 ka la dei sha ka jingtynjuh ïa ka VDP baroh kawei. Ka la dei sha kumno ngin pynbeit ki bulletin, kumno ngin, bad kiba bun ruh ki jingïalang ki discussion ruh lyngba kane ka social distance ngim shym la ïoh ban pynlong, hynrei ka la shu don pat ka internal matters kaba ngi ïakren hi lyngba ki dkhot jong ka executive kaba ngi ïoh ban pynïaid ïa ki kam kumno ban pyntylun ïa ki kam bad kumno ban ai mynsiem ïa ki para dkhot ha kaba kin ym ban thait noh lane kin ym ong ba ka don tang kata ka COVID-19 ha kaba kin sangeh noh ïa ki kam jong ki. Hynrei ngi ïoh ban pynïatrei ïa kane ka kam lyngba ka jingsngewsih lang jong ki. Ngi Ngi ai ïa phi teng teng ki notice kiba shu long kyrkieh, kiba long urgent, hynrei ngi sngewtynnat ban ïohi ka jingïatylli lang ka jong ki, ka jingmih lang ka jong ki ban trei bad u snem 2020 lada u long u snem uba eh, hynrei ka sngewtynnat ka long ba na ka liang ka police department ngi ïoh ban trei lang ha kane ka por jong COVID. Ha kaba na ka liang jong ki ruh ki wan ban instruct ngi, kaba ki pyntip ba kum ka police department kim lah ban don shi jaka baroh khoit, hynrei da ka jingïadon lang jong BDP ka nang pynsuk ïa ki ïa ka kam ka jong ki. Te kumta hi ngi ïoh na ka por sha ka por ban ïatrei lang bad ki, ban ïa handle lang. Por kaba mynta, nang ban ym slem, ngin ïoh ïa ka jingkren na i Acting Sordar jong ka shnong, i Bah GS Raji. Khublei shibun President jong kane ka BDP Mawmluh, ki dkhot, ki nongkitkam ki jong ka bad ki dkhot jong ka BDP baroh. Ryngkat lang bad ki member jong ka Executive Committee, ki Secretary, Assistant Secretary jong ka shnong, kiba don lang ha kane ka por. Ka dei ka sien kaba ar jong ba ka BDP ka pynlong ïa kane ka get together, mo, kaba ngi ïashem lang ban ïa bam ïa dih ka bam khana. Lehse ngin ong ka bam khana. Namar ngi ong ïa ki dak ktien jong ngi bam khana. Ngi ktien phareng te ki ong get, kiba re thait, kiba re, hynrei da ka dei ka jingïakynduh shisien shisnem de ka ai mynsiem. Sangeh hi ba ka phi ïakyntu, phi ïakynai, ki mut ïa kito kiba ym lah ban wan, kumno ban ïaleh, kumno ban ïakam shnong ne shakhmat. Te kawei ruh kaba ka BDP ka don ha ine i jinglong acting jong nga mynta 5 bnai 6 bnai. Nga ïakynduh katto katne kiei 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 sha. Baroh shi katta ngam da poi pyrkhat ba ka BDP ka long ha khmat ïa ki nongpra nongshong shnong. Lada ïakynduh hangno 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 jingeh para shnong, shynrang ne kynthei, u ne kynduh ïa nga, balei phim ai noh ka BDP ïa kane, balei phim ong noh ïa ka BDP kin leh ïa kane. Kata ka mut phi ka don kaei kaei kaba pynpyrkhat ïa nga. Ki briew ha shnong ki don ka jingñiew ïa phi kaba kyrpang. Te namar kata kaei kaei ka tiar ka kup ha phi, na ka bor shnong, na ka bor sorkar. Ngin ïa pyndonkam, ngin ïa pyndonkam ha ka kum kaba dei. Shim khia la ka jong ka kam. Pynbeit namar shim, lehse ki briew ki lah ban ong ba ki briew ha shnong kim kheiñ. Hynrei nga ha ka jingsngewthuh jong nga ki don ka jingburom ïa phi, ha phi ba kum sngewthuh. Khublei kyrdoh ïa phi ki BDP baroh kiba ïatrei shitom na ka bynta ka shnong, hapdeng ka jingshongsuk shongsaiñ jong ka shnong baroh kawei. Bad kawei kaba nga kwah ban ong ka long ba da ka jingïadon lang i Acting Sordar bad i General Secretary bad i member executive baroh, nga sngew ba nga ong ngi sngew sngain ba ngi khot ïa ine namar ba kin ai ka jingmut ka jingpyrkhat ïa ngi ba ngin kham lah ban pynïaid ïa ka liang jong ka BDP. Te nga nang kyrkhu kyrdoh ïa kine baroh ba ngin ïoh ka met kaba koit kaba khlaiñ baroh. Ka shnong ka la aiti ïa nga ban long ka bulyndoh. Nga duwai nga phirat na ka bynta jong ka shnong. Kine ki, ïa ka shnong, ïa ka thaw, ïa ka ïit ka hima, ba ka nang heh ka nang ïar, ba ngin nang ïaroi, ngin nang ïapar baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Mawmluh, ba ngin lait na kino kino ki jingshitom bad ki jingpang kiba wan hapoh ka shnong Mawmluh. Come on.